Kajing puli na kitab Deuteronomy kalnong balay po kadkot khatsan hadu arpo hakmi ngalabu akhmat jongpi menta kasngi kajing em bat kajing bha kajing yam bat kajing lanot ladapi ko ngo yaki hukum utrai jongpi ki bangal ai hapi menta kasngi dakaba ye utrai ublay jongpi dakaba ya ikilenti jongu Bada kabara ke ki hukum jong u yaki an jong u bad yaki riti jong u hangta phin em bad phin nang roi bad utrai blei jong phi un kerku kerdo e phi hakata kari ka ba phiru ban da khol yaka henry lada ka do no jong phi ka phai kan riang bad phim tre sngap lada pisha penshoi ban mane ki wei pat ki blei bad ban shakri yaki Nyapan bana hapi mentak kasngi bapin sayap du yap dam pinom im slam hakata kari ka ba pin salet shiliang ka Jordan bandrung bat ban long trai ngakhot ya ka beneng bat ya ka khandeu bakin sakhi persha epi menta kasngi banga ngalapen ap hakmat jongpi kajing em bat kajing yam kajing kerku bat kajing tim ti komta to jet ya kajing em bama phi bat ki khon ki ksiu jong phi kindup em da ka ba ye eu trai blei jong phi da ka ba ko ngo ya ka tien jong u ma da ka basno khak ha u na ba kata ka mut kajing em ya phi ban kajing jalan kisngi khnang ba phindup yo ban shong hakata kari ka ba trai lakular ban ai ki pa temen jong phi hau Abraham hau Isaac but how Jacob Yaktien jong utrai Kajing puli naga gospel jong Lukas kalnong bakhandai kadkhot arfu ar hadu arpusan Bot ulaong ukho nubriu uday bansya stom shibun banunsya kantai hakitemen kisan kirang bahaling do berkistat an unsya peniam bun samipat hakasngi balai bot laong haki baro jar bokwa manlong unong bot jonga uday banlen yaladi bot ban ba ya kading pna man kasngi bot ban bot yanga jar bokwa an penim milaka mensim undu no yaka Henry jar badu no Yala ka jing em nakabanta jonga unri pen em yaka kan mentoy ayu yaw briu daw yo ka perthai baro kawai Henry udu ay yaladi ka gospel jong try